Hakani ke jingalang jong ka maulai taun dorbar haringkat bat kaseng samla maulai pelun lambat kiseng balang beper jong asenong maulai kila kentu ya kinu ki pasyem ki tiar siat jong ki pulet na maulai mau kun ro bakin pen pai no ya ki habakran bakilat pathai kubur konvina jong ka maulai taun dorbar ba herlam bak war ula pentip bahdien ke jingalang ka bakilai kendu bat ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district lambat menteri rang ba ka jilla bat usembut menteri rang ba kila kerpat bala dadon menu ki belasyemi ki tiar siat jong ki pulit kin sngo bahaban pen pai no bat kila pan le ikanik da ka baki IT ya ki tiar haki brio ki baki shania ni da ka nu garukam ru lada ka long bakim kwa ban pen itu yalade Menteri Badan Buram kila penpawi ke jeng sengokya ya kai kepala jah ha ketu sengi ha kepala don ke jeng syak ni no kitu kitiar ki am sila banong bak kepala don ru ki jeng jah ki ba penun rak ya ke jeng songsi ya kum bangila jo ke jeng yakran bat chief minister by bat EDC mene ke jeng lang ru ngilai perhan bangin ai ka apil syakitu ki khun samla ki ba hoi ha tu ka di kapur jong ka jingdom ha tu sni ka di kapur ka ba ka jingdom ka kiu kila kumle ya ka ba kile kum tamane ha jingilang ngile kran mlai thir bha kalong bangin kerpa ki bakin smubha banwan shakhmat pentip haginu kinu kibrio ki ba khila ban shania la kalong kilang basnong lakalong hai MLA lakalong MDC ban ai ke jengtip kat kum ka kular ka bana chief minister hi wang ngidon kam tang ye kitiar ngem don kam ban tip ki brio je ula ai ke jeng kular bakanum don kanu kanuru ka jeng penstam nri tang ko we kalong ba ye kitu kitiar ye ka bakil kum sim kin sngobha ban pentip ban pen phai no ladi ki berat kanu no jakaru kila se banum pen pawil dia kila ban tho di nui kot ban ai hu nu responsible citizen u jongka shnomulai bucket clear